Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakong Angela rengat rengkat bat kinong yalam ka kenhuan kinong syong de jing de Hamadan. Hakas ni palai kilalet banyak kendo ya ke Chief Secretary ka Jela Kakong Arvi Suchiang. Bandawa pentri kam ya ki kendon jong kaan ka bayadai bat kinong de Madan. Habakran syakilat pathai kubor hadin ka jingwan kendo ya ke Chief Secretary. Kalaong nakaliang jong ka seng kinong de Madan. Kila penpau ya ke jing sngokmen ba kila yok banwan IT ya ki kot kisla sya ka Chief Secretary. Namar nadu usnem arhajar khathen riu kidai ki juk ki jing dawa hakin nong rem ki basyai jongkaan. Kala ongru banadu basdang ka Jela kadai ban pendon kam ya ka Central Act on Hawking and Street Vending. Nakaliang jongki kila let ru syayeng kasyari namar ka sorkar ka syempor ban sngautu. Henry kila sngokmen namar bahadian nriusnem ka yeng kasyari lengba u advocate jong ka sorkar. Kala perkhat bat syemrai ban pendrai kam ya ka ne ka Central Act namar ka State Act ka long persya ya ka. Kakong Angela kala ongru badai ban let ya ka sorjamen ban tip shisha manu badai hok kinong de jing de Hamadan. Kenang bakin omdon kinong syem kabu. Kala ong bakatip bakidon ki beriu ki badan dagi wei pat kilat kamai. Wat ki baladon ya ka kam sorkaru. Henry ki kam yalade bakidai kinong de jing de basyong Hamadan. Di mentasi nakaliang jom kaseng kinong de Madan. Misngokwen bangiyok banwan submit kisah sisir. Ya ki kot kislah hai Chief Secretary. Namar nadu ar hajar kat beriu hadu mentah. Kajuk ka jingdawa hakinong rim kiba syai nongrim jokaan ba joko jingkisha kata ka belong ba nada pasdang ni ong ba ka Jela jongi ka deban pentrai kam ya ka Central Act on Hawking and Street Vending but ni na let ching sari du halor kani namar ka sarkar simpor hadu kata-kata ban smupo iki bro ndrai menta isngokwen ba hadin ndiusnem Hayeng Syariru u Advocate General jong sarkar ula kubul ba ka sarkar menta kala perkhat mai ban pentri kam ya kanika Central Act namar ka tuka State Act kabadon kalong persya ya ka Central Act baro ki kendon ki ban yu rot ki hok kinong de Madan but ka Central Government but function ka Parliamentary Standing Committee on Urban Affairs and Housing kaba kendu kaba layo pedang ki kot kisla jungi hakini kisnam baladem kala tho shithi shai shaka state government bakal ada port bakan wengno ya ka State Act namar bun ki kendon jo ka State Act kilong repugnant ne persya ya ka Central Act berhaba kilong kunta kilong void kaba mut ba mla ban pentrai kam dimenta ka Jela jungi kahap setang ban notify yaki rules jong ka Central Act but menta kasi sa sisin ngila awan submit biang ya kita ki rules namar ki rules ki day ban long ki baya hap bat kaan kim day ban le kli shri ban wan lam da ki rules ki ba betlot ya kaan ya ki balong persya ya kata ka Central Act but hakita ki rules ki day ban bat khamta mi ki kendon ba batai ba lingkong ka day ban don kata ka Town Vending Committee ka balong participatory na ka baya shimbenta lang baro kamtam kinong de Madan but 10% nagi member jong ka Town Vending Committee ki de benday na ki focus with street vendors kade bendon kata ka in situ survey ka bamut haka jaka basyong ki de benday survey bantip shisha manu shisha benday itai nong de Madan na mangimpwa ya no yunuru ban sim kabu ya kani nitip bakidon ki briu teng teng ki badon na ki bai lat kamai kidon kam sarkaru kidon ndai kia kami la dia bagi dia kita ki hawker and street vendor. Titang na le ka institute survey pintip syai shisha hato kini ki ki brio ki bakamai tang na kani. Tisa kawairu kadon kata ka jing pat an jo ka holding capacity ka bamut ba hang ni ha social long ka numut tharai kita ki vendors but hawkers la bandon. Kala ai da ka formula kum no ban calculate 2.5%. Mo but ngililay na tu basdang hadu mentang ngila pen kanya pa ka sarkar ngila ha ki plan ngila identify ki vending zones lang wa kinong de Madan namar ditang makihi ki bantip syai hai bakabyang bandi mam wit ki we bat ru ban yo ka kamai namar pimla ban su weng yaki syaki kendong kendria ki ba mla ban kamai namar kani ka an ka kren syai bakade bandon ka jingya da protection of livelihood kabamut ba habangi wanam ka an kade ban pek pakaya da yang taka kamai kaji jongki hawkers and street vendors but lang bagani kajing ada kali bandon kata regulation kamamun ban penbek penbiang hai ki syong kumno katno baji
kumnun ai ka license kumni kumtai ndai kani kan ya bet tang lada ki notify na wot ki rules but ki pediang no ya kataka central act di kadang ka jingjob ya kaseng to kinong di madan wat lala aslam ko por ngusi ba nadu arhaja khan riu hat umanta ka wei ka sarkar ru wei urban minister ru wei nong mi khmat ru kham pe phang ba kham sim khya ya ka nega issue tang hadu un la sha ai danda mangtena central government but kaniru kadai ba bun sitting ina penia penpoi siti center but kalong ka ka ba ngorem ha ka wei kaliang ba kinong mi khmat jongi kim nang menteri kam tangkin desa batha rekiwe mangingi na ong keju nadu arhaja khan riu hadu menta ka jing batha jo central government ka ka jing dawa jongi andre ki khlem ku asngap pai ba ki nong jong snong jo ka jelal jong ki rekam bat ki ak tang lada ki sha direct no way bat kalong ka balong shameful ti ku aban kentu ba kaseng nong di madan nadu bas dang hadu menta kayeng halor kanong rim jong kajing sisya bat kaan kidawa be bakade bandon ka rule of law mdei ki kaseng kaklam yeng banong snong lajong le kat baman ka ong bangin ya trei ngin ya kamai jakpo raka hok batru banwan lam banwan penwan duri kini kasor knang babaro kinla ban im ban yo jing im nakani kasor shalong ti ismo komen bat ni kmi lenti batang kat tu kat ni tayo menta kan mi ke ka balong positive na ka state government bat ni kentu sa sisin ki ban puli bnya kala along no kumta kan bun sin ki hawkers baki street vendors ki sak no hana baki de kita iba pun kapnya eksor eksor ndai ko mong na bas dang ka jing dawa jom ki kan nong rim ka de ka sisa ka an makili kita simpor bang smutu eta ka an but kini ki post na mentak la len dat ya kaan but kadai sisa ka ba pi ong pi bakil along baki nong di madan kila sikai ya ki nong mi khmat kumno ban thau an kumno ban puli ka an but kumno ban implement ya kaan but let's see nang ning di ban sim ya kata ka jing hikai ru ba kum ki nong song snong kum ki citizen sendeng habang ya kun ya ka jing sisa lada ka simpor kat ba simporu habakut kajing job kan day ka jongi